Ha kajingja accident kabashir khai kabalaja nig step ha kapor gamba prabaji AA ha hoi district Ngut ki Khynnah Skul ki Mynsaw jur hadin bakawi ka Trok kit klingka kalatenra nadin ya ka boskul kabadang ap Khynnah bat kham hadin kat tukat nipor layo jing tip ba na pedeng kiti ki Ngut ki bada Mynsaw jur uwei ula klat no kat kum ka jingyo lum jing tip kate ka bos kadai jong ka Mount Zion High Secondary School bat kate ka por kadang ap Banshaw Khynnah hakat mer Laitu baka Trok kabada new number NL not iway EE sound real new R kalait bantan ra bet nadin ketika bos kabakit kumba ar phongut AA ki Khynnah. Hakani ka jinge takho Ngut ki Khynnah ki Mynsaw jur bat lapin kit marmari ki shagoti banyo ek jing sumar ka bakham kloy bat ka bapaka. Bat sngosi pat bantip bana pedeng kiti ki Ngut uwei ula klat no. Kat bai ki ba Mynsaw manumala lapin kit shabarni hat PHC banyo ek jing yarap bat jing sumar. Hadin ketika jingja ki pulit ke bernihat polis outpost kilahiar mardor sya ka jaka ban penlong ya ka jing to kit benya. Lait hu ru ba unongnya ka Trok la persang pet na ka jaka jing ya takho andre ki pulit kilaila ban kemno ya u bat ka jing to kit ahlor kani ka jingja kadang ya chakmat.